Ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission DREAM kalathit hadu henriu tuli kikso smadien ki baladap syak penhikai pentebin kentop ilai tuli ki Belgian Malinois balai ki Cocker Spaniels kenang ban penklan ki kam kenra drug jongki pulit kejela. Baro kini kikso ki basyongdor hadu kat arlak san pesau hajar tingka kidei ki balalet syak hikai pentebit kerpang halur kumno ban lap iki drug hakajaka ajing hikai kabodan ha Bengaluru nadu benai yayong hadu unai wieng arja pesan. Kiladon ru kendiat ngut ki polit ka Meghalaya ki balayo jing hikai ringkat langbat kini kikso ban pentikna ya ka jingla ka jongki ban ture kambha. Na kalyang u director ka dream uba Francis Karshiying ulapun pau ba kini kikso ken nangerap syusyu ha ka jingla bor jongki polit ban ture kam kambha kamtam ha ka ban lap dien ya udrok bala bu'ri bar ka jingpet hu ya ka jinglong jingman jing beriu. Mentah kini kikso kidang dan hapadeng ka jingkmi bakin long melen ya ka jinglong jingman jo ka jela bat on sapendan kam no eki hadien baki laju lajan bat la ban im kat kum ka jinglong jingman jo ki jaka bat ka sun beneng ha Meghalaya. Ya mentah kini kikso kila pendep ya ki jingsha hikai bat kila dan hapo ka jingkmi jo ka ANTF Anti-Narcotics Task Force jong ka tanat Meghalaya Police ulaong.